Kaseng samla madan yings Meliam kelapen kutno ya kathat open to all knockout football tournament arhaja arpusaw haka pratarik ujeliu arhaja arpusaw haka jing kendu final hapdeng ka nongtraw walong FC Persia ya ka Friends United FC Laimir. Bat ka jing temu ka bakam kong san kinoelam jong kaseng samla madan yings Meliam hak jingalam presiden samla Jeremy Langsti bat kunjuru usketri samla Richmond Khan ringkat ka isi hibaro kawai kalong kumshi benta ban kentiu ya ki para samla hak jingla kai football ba kunjuru baki samla kinkian na ki jingmlien bat jingdi ki basniu kumna biri secret ka kiat kenja udrox namar kini ki pentron ya kamet bat ka kuta ru ya ka koi ka kia bat barmanra ru ya ka mensim ya ya teli iwe pan. Hakani kasngi la yo ban sakhi ya kani ka final football da orang ba snong jong kani ka snong kiri rong ba jong ka snong iba hamlet doling ibalong president jong ka MFA bakum juru ibalong kumukong san hakani kasngi rengkat ki pai ba RUI football ki belawan ban sakhi ya kani ka final kumban chupekan mau baki don khatrugli ki teams ki belawan ban shimenta hakani ka tournament na keleng gejela ke baslang nadu ka khat pratarik uyayong arja afsaw bala pengkut no ha ka pratarik ujeliu arja arfusaw balayo ban penyai baik penyai renti ya ka final nadu baslang hadu bakut da referee ba Lister Kela jongka Riboy District Sport Association bakum juru ya stand referee i samla fila Kharhari na ka Riboy District Sport Association bakum juru astan referee Ishida Lindo Marshilong naka Shillong Sport Association bakum juru food official fix bonson Kharbarngar naka Shillong Sport Association. Kajingila kai hakani kasngi kalong kaba itnat hadu kerata hakaba baro art ligi teams kia khai bat kia rengkat bor haka kelas step kini baro art ligi teams kim shimdan manu bala ban penki ya kaja.
Football, squad out of six.
Bat hak ba peteng ya ka kalamiet ka nong tra wa long FC ka lapen I ya ka sap ila kai bat kalia khunting ban yo thep ya ka kul kumta ha ka minute ka ban drup wei la yo ban pen khi ya ka ja ling ba u baby Sunday marnga. Untuk ini yang jepit hijar ke peningkong na kanong Trau FC ng jersey nomor khatan Baby Sunday Marnga. Bat Muslim ka tu ka ni minute ba ka Friends United Football Club le khunting ha ka ba ha ka minute ka ban drupu a la yo ban pen phai ya ka kul da usam la jak swear.
Bat lah ka minit ka bah nyuf wei la yo ban penki biang ya kejar da usamla Nelson Rembai jong ka Nong Trau Wak Long FC. Ka ba penla si sendon ban job ya ka final. Bat ban yo khung ya ka khusnam pisa ka balong silak tengka rengkat ba ka trofi. Syu ko man simpek mau ba ya ka Nong Trau Wak Long FC. La long try da iba Arjos Nong Trau. Iba de wei na kirui football ka than. Ba yai thang ya ki para samla ban kentiu ha ka jila kai football. Kahausi baba hakdo shispan ka shitkan ngai play fi baro beba sebentar ringkat ban kersan bannya support ini kita boro arteli ya kenang Trau Walong ban ka Fans United FC te kana ka pol from the Muslim show nakat ya i sekretary dong ka sang samash nang running sim dan ai ni jing ai so favorit ya i ramash nang jing ini sport nagbenta gi ka sang nagbenta jing pi ramash nang tentang itu jing ai so favorit ya sekretary ben ai so itu jing ai so favorit nagbenta advisor jing ka sang jing Baliu Sultan bilang ru irang ba bajudar ringkat ban ni nakpor sa kapor ban kersan ngi kum kasang wai di thapti Ahmad Sendaling belum presiden jangka MFA ban bilang ru advisor jung chief minister of Meghalaya bajudar borbor ban ni nak koi kapor pat ban yarot ban kersan ngi kum kasang ban kumi kun samla ban ai bujai bor akan kapor ngimdan Bangba banai pi ndai tangin jing aso bha bare soba ban pede ki soba ki thapti kapten jangga Fans United Anwan Skmat ban semna ga prize tagna ga pot mi kai ramba sinang Anwan Skmat ban penai ga prize Tahu kubli sibun kapten. Ni kandang Terawalang, Anwan Skmat, kalau pun kita dicipta demi Ahmad Sendaling mengenai prize.
Bat akabakut no jong kani ka final kanong trawa long FC kalayo ban khung ya ka kusnam ka balong silak tengka rengkat ba ka trofi ka balong kaladu ha kani ka tournament bat ka bawan baar ka dei ka Friend United FC na laimer kalayo ban khung ya ka saupu hajar tengka bat hangning yu iru ba hadien balakut jong kani ka final yu ya ka jingkemen ya ka jingya shat ya kinong kersan barat ba jong kanong trawa long FC kila shat da ka jingkemen rengkat bat Iwe Imirat Iblasi mentalang hak jingshan hakani ka final. Bảo Phi là tay nhỉ? Nó tay sợi Phi. Đấy, có Phi trong tay. Lên. Từ. Ra tầm. Ta quay lại tầm. Kau si Baba Prize, Mereka kita ngalah juga. Nongkrong. Ya dah. Kapan ni lek kemain India kuah?
Thank you.